Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app kidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport Bila ban book ning ba ka app om tang haslong hanrei habaro ki district na benda ka jingte company phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi Wei ubar cela betip kerteng kumbu habijon Hussein ulasya khang tala ya kedukan di dawai kejong u kepadon hapo war mausau ribohoi district akasengke SU war mausau unit naba uladi ya dawai ki bala kut tarik ni dawai ki bala expiry date pada kani lalap dawai ubreu ubadai nakatei hi kesnong barlaong ru baune ubar cela ulasyong ya katei kedukan lakum basis nam tam hakatei kesnong war mausau shushu kasengke SU habaya kren patkilat pathai kupor kilaya thu baunu ubar cela habakli shapang kikot kisla haka jingshong jong u ya katei kedukan simla don kono kokot jing pensisa ala kadei ko work permit lane trading license nakata kadau keseng kala khang tala no sisendon ya katei kedukan jong tei ubar cela bat ban pha lit phai no sakesnong ka baudon patru keseng kala maham ya kino ki bar cela ki bawan ban bu dukan ha katei kathan pakimbit banwan ban bu dukan klem ki kot kisla ki babiang bat keseng kala kenturu ya kesnong bat kathan hi brokawai pakimdei ban ai NOC klumar ya ki wei ki jaj penreu henrei ki dei ban ai ya NOC na ka banta ki jaj penreu la jong ban bu ya ki dukan tawai lane ki pharmacy mendrap no bagi presiden beli laporan semat ba awede ke Islam wi lap siang menpani u dari uang ba ukan bu aku bukan bu sejing YouTube kata kejing u orang seno orang asam ne orang seni sipo nong warmosa de nak yang jungi kum kaseng ni ketujuh ya ki nong penyat senong jong kena tahan dei tang kesnong warmosa nilai jong kena ke area hi berkoi bagi long adakah bagi long isu kelumar agak beda berka NOC namar ba ladak ki nong penyat nong PI ya ke NOC ki dekhar ke bawan nabar ki bu ya ki dukan dawai jong ki farmasi ki bu kelumar deka bu jima ya ki nong senong ki jongi namar ha kena kesnong kadong kethan ki jongi tidak pun diberi ba nila unang diba denduna kude kuci kimtim watang kumno wanpet ya ka topor jong dawai de ikan tujuh ri ki no susnong bakim de ban ai no siklumar ri kuno ki ba mantan permission berbu dawai aku snong hamtam ki bawan nabar de na ka digapan ki kalong ba na kalian juga snong bagi subhan ki ban aila ya ki beriu lejong bagi wan ya benbu farmasi kesnong di nangis mat ba kimbit ban INC ya kini di ba ki barjela ki pan NOC ya benbu farmasi yang kita to nailang jong ka KSU warung sa unit hadin ka ba nailang jing yo ka jing ujor na ki nong sim dawai na wei u farmasi bawan bu hangni ha warung sau mentala sistem tam kaba uni khar wandi ki dawai ki ba la kut kaporo kaba experience ki dawai ti kani ko jingwandi jung u ka penlong la ne ka pendong jingma ye ki nompang ye ki balik sim dawai ye kani ka farmasi ka jung u namar ki dawai ki bala por ki na yang jungi kum kaseng mardor mentah kesi gilalek ban di share ki dawai jung u ba ju ka por ni lap hi ru ba ki dawai jung ki pun ki bala experience oi yo sen na pedeng ki pai ba go bun ki beli sim dawai ha te ka farmasi jung u nama ha jingbom yo se jingbom tip ha ki kerteng dawai na ne ki jingtho ka bala experience ki dawai se ki di la kadi ki ta ngilap pantip andai minister pat ngilap ba wei ne ki no national sim di dawai ba ka dawai ko budi ka ala experience kumjuru haden bangila bayu ikut Islam ke bangli dukhar wandi ki dawai thangi hasno warung sau
hilang ba umdon tang kuai ru ki kot jiknisha ka ba ula bandi ki dawai hangni ha shno war musau kumeng kum ga work permit insya de banyo ke work permit nang ta ga trading license bar kumju re gani ka MPCCA kane umdon ki ngilengo ba uni khar wan bandi hangni ha shno ga jingi namar kata nang ilang jungi hadin bagi lebih syar kita ki bago ingin bense ban sim na karai ba ingin kan tawano ya kaneka dukan ke jungu bagi pak pai mardor di syasam namar ku mengitip hagi neki benai produk na ilang jung gati department kaba depek mentagi farmasi nanti kita dawai badi ki farmasi ko bisa bitau kilawan ban kan tala ban maham ya ki nong di dawai ki bomdon ikut isai bobiang hanya kadang pesan terpoi jungi kila burung batin khang ya kita hari ini khar pa umkumu ya kita ki baru bat mador hina jungi ngilap ya kata menne bat khang snon ya kaneka dukan farmasi jungu bodi duai marta kumka karwo shekwe pa ki farmasi ki ba ki khar ki wan ya ban bu ya ki dukan juki hanya kadang kathai ya jungi ni maham ki ba nane shikma ada kum kaseng ngilap ba kidang di dawai hanya kadang kadang ini klaim ikut isai bobiang yang kesen ning penbeda ka bakam tala ya kidukan ke jungi kane kalau pro shine yang jonga ke isu kubishibon Kalat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baik ne skuti auto rickshaw taksi kamai bat tourist taksi pila ban download yakni ke app AnyRide Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba kani ke app pila ban register na keleng ke jaka kabaha phapo ke jala Meghalaya na benta ke jingte bakham bania phone hau new number 84160 69241